Te mentang malam shpi kejingetu kana Shapang une Mukesh Ambani ubade uwe ubriu bahe spa tam hapo kari India. Batlong une u Ambani ude uwe u Chairman jong kenika Reliance Industry. Bat uwe ni ki briu ki ba riu spa tam ha kapertei hakipor kisni ki ba menshua. Batlong une u Ambani ula shimti ya kakam khayi jan ke jong ukpa ujong udhiru bhai Ambani hau snem khat khandai spa prapuwe. Batlong ula la ekban penkala ya kata kakam ke bahe bah ke bakentup ya ka telecommunication ki kam di marbam ki mar umpnyang hadin ba ula rung hakakam chong galong yin ula penyar bha ya ka da ka baseng ya ka kharkhana pen khuj umpnyang baningkong jong kari India ka kharkhana pen khuj umpnyang hajam nagar bat hadin ula penmi ka network telekom jong ka Reliance Jio ka bala penkeladur ya ka rukom syakri pajba hapo kari India ka jing start jong ka kam khayi kala penlong yu ban yo shibun ki jing job kentup ka jing sha ya kata ka jing nyeu ba ulong uta ubriu ba start ba bat ubariu spa tam hapo kari India bat napedeng kita kinong yalam ki bakhayi hapo ka perthei baru kawai long la khayi ka khat khandai tarik jong ubenai risau ha usnem khat khandai spa san phu nyeo ha Eden Yemen bat long ukpa jong hadin nang ta kila mi no bat kila lek ki ban syong ki ban sa no hapo Bombay ka bang itip menta ka Mumbai bat ulayo ka kerdan chemical engineering na ka University of Bombay hakisngi ki por ki ba menshua bat ulalek pule khendiat hapo Stanford University bat ulayo ka MBA re ulawan phai biang se India haka snem khat khandai spa propeu ban yadon benta bat ka kam khayi ka jong ukpa ujong hau snem khat khandai spa propeway Mukesh Ambani ulaya so bat kupa jong ban penyar ka kam khayi jan jong kalung ying long sem ula yalam ya kejing penhe ya ka company syaki kam shina umpnyang kumbang la batai menne hapo kane ka benta ula don ka benta ka bakongsan ha ka baseng ya ka kharkhana pen khuj umpnyang ka baningkong jong ka Reliance ha Jamnagar Gujarat ka bala pen kalalong ka wei ni ki kharkhana pen khuj umpnyang ka bahe tam ha ka perthei baro ka wei barong une u Ambani ula yalam ru ya kane ka Reliance hakikam penyadai bat kane ka communication hadin ka jingshak kri pajba ka jung bat shibun ki pajba kelayo ya kata kalat ya kaban yaro yu une u Ambani namar ba ula le shibun ba kikam habayadai bat ka jing jong ki pajba hapo kari India ka jing yalam ka jung ngalak banong ulong uwei ubriu baruspa bat ubayo ijengai khamtam hapo kene kari ka ba ik ka jongi ulayo shibun ki khusnam bat le itu yu ki thup jong ka perthei ka bangitip ka Forbes ki briu ki ba don bortam haka kham khayi bat ka index jong ka jingsuma ya kata ka brand bat ong baru ki briu ki itu lut yu une u Ambani bat udai uwei ubriu ubala itu na pedeng kita ki riu pau khamat jong ka perthei baro kawai bat ula longru uta unong yo ika khusnam ka bangitip ka tan 100 philanthropy na ka benta ki kam le bha ki jong hakita ki sngi ki por ki ba menshua bat une u Ambani hadu kine ki por ki ba menta udang dei tang bu ubri ubarius pa tam hapo kane kari ka ba ka jongi te hakane ka por ka ba menta ngin sadang beteng pat iki kam ki jong bat habya dei bat ke jingdon ke jing ke jong re mentang shwanra ya ka ka ba ma sedang ningkong ya ka kam ke jong ba un kiu shakmat khamtam kumba ulalong kumba ulong hakini ki por ki ba menta nomar ka spa ke jong kala kiu arsha ngalabanong habayan ujor
bat kisni kipor kiba menchua te tangkini ki kentin kiba khandiat khublei shibun